Haga jinga lakai Indian Premier League hapreng ka Delhi Capital Persia ika Rajasthan Royals. Aba phai shagane ka jinga lakai ka long ka jinga lakai ka Bamaria khai. Haga ba baro artri ken hun kia khai hadu bukot ka arpe over. Badai haga super over ka Delhi Capital kalala aban pelim ya ka Rajasthan Royals. Haga ne ka jinga lakai ka Delhi Capital kala tin engkong bargalala ban kamai hadu shispa prape prarons barhap sun wicket naki arpe over. Kumjuru ka Rajasthan Royals kalala ban kamai shispa prape prarons barhap saw wicket naki arpe over. Badai haga super over ka Delhi Capital kalala ban kamai khalai runs kadba ka Rajasthan Royals kalala ban kamai khatway runs barhap ar wicket. Bargane ka dairu ka super over ka baningkong hagane ka samoy. Barleng bangane ka jingjob ka Delhi kala kiu ka kerdan ka baningkong hagamit ya khen point. Haga jinga lakai Premier League haprenga Newcastle Persia eka Crystal Palace. Haga ne jinga lakai ka Newcastle kala khur ka nam job adin bagalala ban pelim sok eka Crystal Palace hadu san lanon. Baleng bangane ka jingjob ka Newcastle kala kiu ka kerdan ka balai hagamit ya khen point. Bad ka duna tang saw point ya ka Arsenal ka babat ya ka kerdan ka ba ar hagamit ya khen point. Haga jinga lakai UEFA Champions League quarter final second leg haprenga Intermilan Persia eka Bayern Munich. Haba phai shagane ka jinga lakai baro artli ken hun kia khai damar argul hadu bokot jong ka jinga lakai second leg. Henry Deleng baga goal aggregate ka Inter Milan kala khur ka nam chop hadin baga tamhi ka Bayern Munich da saulalai. Yagi argul jong ka Inter Milan hagane ka jinga lakai layo ban tap leng bau Lautaro Martinez badu pawat bad yagi argul jong ka Bayern Munich layo ban tap leng bau Harry Kane badu Eriksen. Bad leng baga ka jing chop ka Inter Milan kala yo ban Rung syaga semi final. Hagoi par jinga lakai quarter final second leg hapring ka Real Madrid Persia ek Arsenal. Haga ne jinga lakai ki rang lakai bukan sai jung ka Real Madrid ki klem la ban penurlong ya ga jinga nun ki nong Christian ki jongka haga bagalamat Biang ya ga namrem haga ne jinga lakai second leg da ar lakawai Persia ek Arsenal. Bad gumjuru haga goal aggregate ka Arsenal kala tam hadu san lakawai. Bari ya ga ne Shikol jung ka Real Madrid layo ban tap lengbo Vinicius Junior. Bari ya ki argul jung ka Arsenal haga ne jinga lakai second leg leo ban tap leng bau Saka bad Martinelli. Bad leng bag ne jing job ka Arsenal kala yo Biang ban Rung syaga semi final Hadien khan reu Snem. Bad gane ka deru ka sin ka balai baka Arsenal ka yo ban Rung syadu ka semi final jong ka jing lekai Champions League.